Ka Jaintia National Council, JNC, mynta ka sngi 10 tarik u Naitung 2025 ka la rakhe ïa ka jingdap 10 snem ka seng ïa ka program la pynlong ha ka rukom ba iphuh iphieng bha ha Khliehriat Community Hall, East Jaintia Hills District, bad la ïadon ryngkat lang baroh ki nongïalam bad ki dkhot ka seng JNC, kumjuh ruh ki nongïalam seng bhalang bapher bapher, ba kynthup u Bah Roykupar Synrem, uba dei u President jong ka Hynñiewtrep Youth Council, bad u Chairman jong ka CoMSO, u Bah Wilson RD Siangshah, President jong ka Jaintia Student Movement Eastern Region, u General Secretary Jaintia Student Union, u Samla Nilki Mukhim, u Bah A Lipon, uba dei u President jong ka Synjuk Waheh Shnong Ri Jaintia, u Waheh Shnong Khliehriat East, u Bah Justin Dkhar, u Bah Kerlang Kso, u Muktiar na Ri Lum Jaintia, bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi ka JNC ka la pynkup burom ruh ïa i Kong Jia Romila Syad, iba dei i kmie jong u Late Shabok Syad, uba dei u President ba nyngkong jong ka seng JNC, la pynkup burom ruh ïa ki samla pule kiba pass bha ha ka exam SSLC 2025, kumjuh ruh ïa ka kynhun pathai khubor jong u Pyrta, uba dei u pathai khubor uba nyngkong eh ha ka ktien Jaintia. La ïoh ruh ïa ka jingkren na u President JNC, u Bah Sambormi Lyngdoh, u Bah Roykupar Synrem HYC, la pynsngew ruh ïa ka histori jong ka jingïaid lynti ka seng JNC ha kine ki 10 snem da u Bah Wanshwa Suting, uba dei u General Secretary JNC. La pynphuh pynphieng shuh shuh ïa ka program da ki jingshad tynrai bad ki jingrwai ba bang na u Bah Wanshwa Suting, bad na u Banshan Suchiang, bad ka samla Lily Sawian. Ïa ka program la pynïaid da i Kong Christina Nongtdu, iba dei ka Education Secretary barim. Jia shaphrang! Jia shaphrang! Jia shaphrang! Im slem! Im slem! Khublei shibun, shihajar nguh. U Max, u Shanbok, Ngi hap ban husiar, ban tylli kum ka jaitbynriew, ban ïakhun ïa ki bor kiba nabar. Nga wan hangne da kata kawei ka khubor ba ai ba ka jinglong ïatylli ka jong ngi kum ka jaitbynriew kan nangne nangne shakhmat. Ngim dei ban sngewpher thaiñ, sngewpher na kawei ka jaka sha kawei pat. Hooid, ngi lah ban don la ka jong ka jong, ngi lah ban dei na ki jong ki jong ki thaiñ. Ngi lah ban sngew ba ngi don, ba ngi dei la ka jong ka jong ka thaiñ, te ngim dei ban klet pat ïa ka tynrai ka jong ngi. Ka tynrai jong u Hynñiewtrep Hynñiewskup, kaba ngi dang bat haduh mynta, ba ngi kwah ban teh song ruh ïa ka ha ka kyrteng jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep kaba ïeit ka jong ngi. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban kren, ban buh ha khmat jong ngi, ba ka khubor ka long ba ngin ïatylli kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep kaba ïeit ka jong ngi. Khlem da sngew khynriam, khlem da sngew Pnar, khlem da sngew War, Maram lane Lyngkham, Lyngngam lane Bhoi. Ne ngin ong ba ngi dei na kawei ka jaitbynriew, ba kata kan dei ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiew Assam ka jong ngi. Ngi lah ban ong u Mrad Kynshah uba la sdang, uba la rung ha man la ki thliew ïing jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kawei na ki district kiba dei ki hotspot district ki ong, katkum ka report jong ka Ministry of Social Justice, ka dei East Jaintia Hills District. Hato kam dei ka kamram ka jong ngi, ka jong nga, ka jong phi lang, ban pynthikna ba kiba la shah ktah kin ïoh ka jingsumar, Bad une u change um dei ban nang bteng nangne shakhmat, hynrei dei ban bthad ïa une u kynjri jong ka jingngad jong ki khun samla ki jong ngi, khamtam ha u drugs. Nga ong ïa phi, ka suk ban pynduh jait, ban pyntlot ïa kano kano ka jaitbynriew lada ki khun samla. Ba lehse kane kan dei ka por bad ka ïa, ba shuwa ba ngin shem ïa kata ka lanot, shuwa ba ka por kan biang, to ngin phai biang sha ki jinghikai ki jong ban rim. Ngin sdang na lade ban sdang biang ïa kata ka riti ka dustur ka jong ngi. Ban shong, ngim don shuh ki lum wiar pei, ngi sngewthuh baroh la ïa shet gas lut. Ngim don pei shuh ha la jong ki ïing ki sem. Dei kane ka por ba ngin shong ban pynlut ïa la ka jong ka por, ïa la ka jong ki khun ki kti, ïa la ka jong ki khun ki pyrsa, ban sneng ban kraw, ban pyni ïa kaba dei bad ïa kaba lait. Namar lada ngim leh kumta, para ri, lehse kan poi ka por ba kam don, ym don shuh kata ka jingïapher hapdeng kata ka jaitbynriew tip briew tip Blei bad kiwei pat ki jaitbynriew. Iwei pa uwei u dkhot ba shitrhem jong ka seng, bad ban kyntu ruh ba ka jingkynmaw, ka jingrakhe burom, ka pynsngewtynnat, ka pynpaw sha ka pyrthei ba ngi la kot ïa uta u mawmer jong ka ding dap 10 snem. Dei kynmaw pat ba ka jingïaleh bad ka jingïakhun ka dei ban rhem ka ding ha ka sngi, na kawei ka sngi sha kawei pat. Kam dei ban kut tang ha kum kine ki sngi kiba ngi kynmaw, ba ngi rakhe kine ki mawmer ka jingïaid lynti jong ka seng. Kumba la kren, nga sngewtynnat. Jaitbru kam ka seng nyngkong shuwa, em kam ïa ka jingtylli naduh na ki unit, ki circle, ki chnong, ki thaw, em kam ïa ka jingtylli. Ym hoi u ïa piah ïa prai. Ka kjut ka wa ïa ma duh katni toh, ka kjut ïa atnud ïa bichni, ka kjut ïa competition. Tang pra seng ïa katni, ym hoi khlem da klam, ha man da klam em ka jingktah. Miaw. Ka jingdawa ka yong i wa pynpsiah ïa ka ktien Pnar hapoh ka Meghalaya State Anthem da man ko kawa jop. Hynrei ka jingïaleh yong ka JNC wa pu em kut wa ne bha, ka jingdawa kawa dang sah ka yong i toh wa pynpsiah toh duh hapoh ka anthem. Hynrei kamwa ïa ka state ka yong i, ïa ka jylla Meghalaya ka yong i, da tip ïa ka, da pynwandur ïa ka da u Khasi, u Jaiñtia wa u Garo. Kamwa ka ktien Garo da psiah ka hapoh ka Meghalaya State Language Act, ka ktien Khasi da psiah ka, i leh kwah iwa pynneh pynsah ïa kane ka foundation ïa u ong yong ka state ka yong i, dei wa pynpsiah ïa ka ktien Pnar hapoh ka Meghalaya State, hapoh ka Meghalaya State Language Act. Te ym hoi u shah ïalam bakla ïa i kam ki dkhot yong ka JNC wa toh i pynpiah jaitbru, i mem pynpiah jaitbru. Hynrei i kwah donhi u pynneh u pynsah ka i kawa ki bei tymmen, ki pa tymmen ki yong i u Blai da e u i, da kyrkhu i kam ka ri Jaiñtia. Jingkyrmen kynmaw wa u Blai da jied ïa phi wa pynim sa shisien ïa ka ri wa ka jaitbru ka yong i, ïa ka ri Jaiñtia kawa maya ka yong i. Neibhah kamwa da ïoh katni i ba than kam ka JNC ha wa ïeng i wa dawa na ka sorkar, wa dawa na ki nongsynshar ka yong i, wa pynneh wa pynsah khamtam ïa ka ktien ka yong i, ïa ka history ka yong i, da shah kynnoh pynban i ki nongtympiah jaitbru. Hynrei kynmaw wa ka JNC ne na lyngba ka jingïaleh ka yong nga ka yong phi, shisien ka sngi da u khih ki mo, da u win ki lum, neibynta u pynneh pynsah ïa ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Kam u pynskhem kine ki 10 tylli ki snem kiwa ka JNC da lai luti ko naduh ka EJNC shaduh sha ka JNC man ngi kiwa suk. Hei wa ki dkhot yong ka seng shibun da shah mad ki kita ki jingtynjuh, la ha ka bor miet, la ha ka bor pyrkhat ka yong ki. Shibun dei tyngkhuh ïa wa ki bor yong ka aiñ, hei por wa dawa iwa toh u pynsangeh lane u pyndam noh ïa kata ka Citizen Amendment Bill ha katu ki por mo. Hynrei kane da man ko ka aiñ. Hei por wa i dawa iwa pynkreh kam ïa ka ILP, shibun ki dkhot ki yong i da mad ïa uta u lathi yong ki pulit. Shibun ki dkhot ki yong i da mad ïa kata ki tear gas, ki stun grenade. Hynrei sngewkmen i lyngba kine ki jingtynjuh kaba i mad i, lyngba kine ki jingeh kaba i shem i ha ka bor miet ka yong i, da pynshlur shuh shuh ko i kam ki dkhot ka seng, wat i leh kam ki nongïalam, wow nang pynten shuh shuh i, wow nang pynrhem shuh shuh i ïa kata ka ding kawa em ha ka dohnud ka yong i, kamwa da sñiaw phi rwai ki nongrwai, tu che wat em ka ding kawa rhem ha ka dohnud ka yong i. Neibynta ka ri wa ka jaitbru u pleh noh ko, katwa phi dang ri mynsiem phi heini ha sla pyrthai. Nga ong ïa phi, ym toh wa kop wa sarong iwa toh i man i ki nongïalam seng bhalang. Hynrei ka jaitbru ka jong ngi dang neh dang sah ko haduh ne ka sngi. To wa dang em kam phi kam nga ki nongïalam kiwa hun u ïiti ïa ka por ka jong ngi, ka hun u ïiti ïa ki kam ki jam ki jong ngi. Teng teng mynta ki khon la ym ïoh em lang. Teng teng birthday ki khon la ym ïoh em lang, hap ïa beh ïa ki kam, hap ïa beh ïa ki daw ba ïong ka ri bad ka jaitbru. Sngewkmen i wa lyngba ka jingkret shitom, ka jingïai shah, ka jingïai neh ka jong phi da ïoh i u lehkmen ïa kane ka sngi kawa dap 10 snem ïong ka seng ka jong i. Ham kheiñ wa ka jingshakri ïa ka ri wa ka